Kajantia Coal Miners and Dealers Association Lingbau Advisor Dr. Pervishan Nongtru kum kajing pentip kalapan semau syuk syakipat ba ya kajing ya lenti jangka association ha kabaya day bat ka kam doyong bat ka association ka bu kajing kerpat ikipat ba bakin semau ba ban yaisha hadu banai risau ha ka ba ki seng doyong kin sayo kalat ban ya philiu jingmut ba ka committee bala thong da ka sarkar India ha ka ba ka ne ka committee ka day halor ka benta ban bishar banya yaki jingdan kambaro ha kabayade bat ka kamdoyong kabayade bat ka small scale underground scientific mining kong nong shop na ai kuble yaki lat pathai kubor ki bedon kat bangi hakene ka klimat ki balong ruki atiar ban bena yakene ka kubor bat ka warta saki nong song chnong jong ka jalla jomi bat kham tam e ki nong song chnong jong ka is jaintia district haka jingede bat ka kam khayi do yong yakaba ki nong chong chnong kilamat jinge hakini ki khat asnem ke blelei no bat kum juru ne upor ne don lang ne u president jong ka Jaintia Coal Miner and Dealer Association ma borin sedap bat kum juru vice president jongi bat baro ki para member ban sakilang yakine kesni menta kesni laitrik jong ne ubnai akos RPO Urban Riu ngila pelong ya ka executive committee haden bangilawan ya kendu ya deputy chief minister baron borom jangi mas nya walangdar men hagen ga RPO praterik jong benai Julai RPO Urban Riu na komenta ban lik ban pengken mau ya ka memorandum ya ka bangila summit ka RPO praterik jong benai Jun RPO Urban Riu ya halor kan ga phang kabangili ikendu ngila ko apan pengkemau halor katu kabangila ai presentation chai chief minister bodon borom haka RPO arterik jong pnai jun RPO arpon riu kawa ngi kwa leningi dawa bandon ka special legal framework for regulating small scale scientific underground coal mining in the state of Meghalaya te halor kan ga phang chief minister kumba supung kemau ila sim kia ya ka tang haden chief heusi ila le ikendu yo minister badai pe ya deuyong jong ka sarkar kemi bat rengkat ka jing senran lang bat i MLA Baron Borom jongi kong Santa Mary bat ila ong ila kular hak ta ka pori ba kan sadon kata ka delegation of power nam taban aibor ya ka state ya kaban penon kam la ni ban penyai yau neu do yong ka jing don kam jong ka jella pat halor kan ni ka phang i chief minister bodon borom jongi ila ong ru baka sarkar kmi kala kular bandon ka we ka committee na ka banta ban yit nia ya ki jing don kam baro ha ka banta ka bayde ban ti ya neu do yong ha ka ka baki ong ka small scale underground scientific mining na banta ka jella hi baro ka we bat akan ni kecingele ikendu jongi ila yo ya ka notification bat kala pun urlong ini banda sina ya kan ni notification ha ka khatsan tari ku Julai RPO Urban Riu bat ki dokot jongka ki dokot kila kuntuk na ka Ministry of Coal Government of India tungka chairperson bat ki donru technical director ba naka coal naka Ministry of Coal Government of India Baladon ru kinong mikmat naka Central Mine Members Planning and Design Institute jongka sarkar India baladon baru Director General of Mines and Safety badon ka Jakarta Reka Mapo Shillong bat nalor nanta kiladon ru kini ki nong mikmat naka jella jongi yau baka sarkar kan sajid bat kunjuru kiladon ru ki export lene ki member naka Sustainable Division jongka Ministry of Coal arngut bat kumgi dokot jongka ni ke committee bat ka kamram jongka ni ke committee ki new tuli ki benta lene ki point lene ki agenda ki baki ban ki de ban ya discuss ka banongkong kalong ban pentikna ba ban penurlong ya kurkompi deuyong kabong ka small size coal deposit da kaba ha ki jaka ki balong try da ki try kendeu bat ia kaniru on wanra hapo jongka aing ban na ka benta ban yada ya kinong tre deuyong bat kum juru ban yada ya kamariang bat kaba ar pade ba ban ai ini ban pentrekam
ya kaneka framework legal framework kat kum ki benta ki ba I don kam bat kum juru kaneka komiti kan wanra ya ka report bat pakan long tikna ba kaneka komiti deuyong kade ban long kat kum ki an ki kendon ki banyada ya ka mariam bat ya ki saudong saukun jongka kum juru ya ki notre khnang ba ka sarkar mi kan la ban approve ya ka susu ka benta ka basau ka ni ka komiti kan yit bnia bat pe bnia ya ka standard operating procedure dan ni ka SOP ya ka balap tha ha ka santri ubnai balai jong ka snem arpheu kata ha ka jinge dei bat karukom ai license banti deuyong bat kum juru ban yit bnia ha ka jinge dei bat ki jaka ki barit ki badon kat kum ka section basan jongka MMDRA haka clause 1 bat ka section ka ban riu haka clause 3 jongka MMDRA 1957 ha ka jingede bat ka kendeu ka siap ka barit ta banti deuyong ka bahan riu ban yit bnia aru baga government of Meghalaya kan ai ka approval nam taban ti deuyong lene ka prospecting license lene mining list lene kata ka mining plan na ka benta ban ai ka jing monjur ba kane ka amendment nam ta ka small scale mining kan yahap ne em bat ka jinglong jingman jong ka khendeu ko badon cha kane ka thain jongi su ko ban riu ban yit pnia ya ka komti deuyong ba ka safety standard lene kumnu ban nhiều lene ban chim jing khain lapa ya ka jinglong jingman jong ka jakati deuyong khnang ban lai na ka jingma jingman sau bat kum juru khnang ban la ban ai kata ka transition lene na kata ka illegal rat hole mining cha kane ka small scale scientific underground mining jong hapo ka state ibro ko we bat ka banyo kolong baga ni ka komiti kan ai ka ya ka report sa ka Ministry of Coal na banta bande ya ki kam ko badon kam te su la ya kren ha ni ka komiti ba hala ya kren ba di deputy chief minister baron borom jongi ha ni ka arbo pra tarik ba ngikwa ban ya don lang hapo jong ka ni ka komiti hanrei deputy chief minister baron borom ila pensyai baga kamde ka bala ban long Henry ngila banya kendu yaki anda kan sa don ke jingelang lene ka meeting hang ne sor silong lani sya ki jaka ka por baki le jingo yaki jaka ti doyong ha kata ka por ngikum ka sing doyong nadu ka state coordination forum jong ki sing ti doyong baro kentup ka jala Meghalaya kin sayo kalat banya phliu jingmut bat kane ka komiti yaki jinglong jingman jong ki jaka ki ba ti doyong de susu kane ka komiti ka sarkar India ka ba thungya kane ka komiti kala kerpat ya kane ka komiti bahkan aya ka report hapo live nai but kata nadu ka santri bu Julai hadu ka santri jong benai Oktober jong news nem RPO Urban Riu but hapden jong kane ka por lai sha yaki ban aya ka interim report haden chief benai sting leni haden Riu teyu na komenta ban pungkloi ya kane ka kam te kumta kane ka por langba jong kane kilat pathai kubor haga kerting jong ka sing deuyong jong ka JCMDE bat kunjul jong ka forum hi boro ka we la kerpat ya kipai ba paniai sha hadu kane ka por ka timeline ya ka ba kane ka komiti ka balathung da ka sarkar India bagin long ka ba ya sha hadu ubnai Oktober kharsan tarik te ngi ai kuleru ya chief minister badon borom jong ka jala Shri Konrad K Sangma ya deputy chief minister jong ka jala mas nyau bahalang dhar bela simkhia ya kane ka kam ti deuyong na wanta ban pelai na ka jingkang NGT ban ka ba nadu usnem arajar kharsau te haka ju ko poru ni ai kublei ya gi officer sarkar ki bela ai buj ai bor ai bensem kam tam ke jingi kendu jongi kha na kamenta jong kane ka kam tengi ngi scam baga sarkar jela kan chimkhia kane ka kam bat ngi scam ru hadu jong ne upnai Oktober
kan long kumbangi le kren ha kini ke por bladep bat kum juru ha kini ga notification ruble